ki apostol bat kisenran jong Jisu hadin bau Judas uladi u kidan hapdeng kajing sir kajing ma jong kajing im jong ki bat artat hadin kajing syayab jong Jisu halor gading pena kinang du jingkermen hadu kata bat hadin pat kajing mi pa jong Jisu ki apostol ki badan jingkermen hau Jisu ki apostol ki senran ki jung ki badan ka jing syania hakabor jong Jisu baun penlaj im ye ki kinang du jingkermen palat hadu kata hadu ba ki dan apedeng jung ki bakwa ban laj phaino sya ka jing im la jong kumu Petrus ngi hadin ka jing mi pa jong Jisu wala da wala pau kato kanesin hanrei udu jingkermen hadu kata usngeu ba dan jing man toy su yu bandan ban longkum tausen ran ne apostol jong Jisu den man takadau urai kut banong bangan lej phai biang sa ke jing em la jong yu iro kito ki arngot kisenran ki balai cha Emmaus den amar ba ke jing do jing kermen jong ki ya ka e bala ja hau Jisu den man takadau ki rai kut halade bakiro ken lej phai no sa ke jing em barem jong ki kanai ke jing jia ha ke jing em jong ki senran jong ki apostol bat baro gitu ki bangai au Jisu sedang nadu ka jing sya di ne ka jing sya shet kala jong Jisu dau Judas bat ke jing yap rengkat ke jing mi pat ke jung Henry Jisu ngiteba don kata kaman sem ban ino yala ki jong ki breu ki ba ulajit ya ki breu ki ba ulakot ban don kata ke jingej ban don kata ke jingej ban don kata ke jing syania haki den mata kedau upau haman lakapor hadin ba umipat na ke jingyap nadu ka step sinengkong jong kata yu ter upau balesha Jisu upau ha kisenran ki jungu baleu Jisu upau ha gitu baro ki bangejo yole sedon kadau ke ba ukwa ban peni yole sedan kadau ke ba mau kuwa ban yatu yanga badia pi ha kane kes ngiru kumju ngiru ha ke jingem ka junga ke jung pi ngido jingkermen ngiru ha ke jingem ka junga ke jung pi ngi duna ke jinge hateng ngidon kata ka jingting ka jing sir ka jingma ha ke jingem ka junga ke jung pi nak banta ka jinget ke jungi Henry Jisu wala da kataru unom ino yang abade pi unom lendet yang abade pi ngidon hapadeng ka jing ma ka jing sir jong ka jing em ngidon hapadeng jong ka jing sha ban ben ka jing sha lekho ka jing sha kan ta jola se hanreng ngidai ban kan mau Jisu unom ino yang abade pi kumba umino ya ki senran ka jing ya ki to ki apostol ba dia ki to ki bangeje unom ino ya ki uklemino ya ki yang abade pi ro klempem unom ino dalele kumba upau ha ki to ki senran ka jing klempep uyai pau hanga badepi lengba ki kampala baper ke baule hadu kine kisngi upau ha kisenran ke jung ban pan scam bau Jisu udon rengkat bat ki apostol ke jung bat kisenran ke jung bat ki to baro ki bangej ki basania hau den mata kada upau ha ki to ki kentai arngut nangta upau ha ka Maria Magdalena upau ha kita ki arngut ki senran ki balai cha Emmaus upan pau iladi hakmat ki khatwengut ki apostol uang ka jingsu kapi balai namar bau kwa ban pensisha bau Jisu udang im rengkat bat ki udang ya rengkat bat ki ukwa ban penpau bau bangala jit ya pi dai ki breu junga ngan nomino ya pi kanai kadai kadau ke ba Jisu upau ha ki senran ke jungu bat ka kita ka jingkwa ka jungu ka ba upen pau haki balai bau Jisu kwa ban yathu ya kisenran ki jungu banga don hasanda jungpi nga ya rengkat bat pi nga namino ya pi tang ka we ka dau ba ukwa ya ki ban lej setelah ke perthai ban penpriang ya ke khubor ka ba syaki jaj ban rubaro kanai ka dei ka lain ka khado ka bang yosngeu na ka gospel ba menta ka sngi kilej setelah ke perthai penpriang samlem ya kata khubor ke babha syaki jaj ban riu baro tang nakane ka dau ke ba Jisu kwa ban penpau ba ino ya kisenran ke jungu
dalilay ino yang abade pi. Dai kane kadak bau Jisu pawa kisenran ke jungu hanga pi kane kesngi ba mangama pi nginyo kata kabor ban lecha setelah kepertai namar ba udon hasenda jungi. Habang itip bau Jisu udon hasenda jungi ke ba khanglat yang abade pi ko hanmen ko para ban yeng ban kren sepang Jisu kat jaka ke bangidan. Ke ba khanglat yang abade pi ban ong bau Jisu udang im hakane ke pertai hadu kine kisngi habam udon hasenda junga bajungpi om don bor hakane ke pertai ko hanmen ko para bala ban khanglat yang abade pi ban yeng ban penbena yang gospel ke jong utrai lada mangi ngi yo isisha lada mangama pi ngi yo machisha bau Jisu ushayap umipat badu im hasenda jungi kane ke jengkhor ke jung Jisu yang abade pi ko hanmen ko para kane kadai kajing kata kajing ngai Kristan kajungi kane kadai kata kajing long Kristan kajunga kajung pi iwei pai wei om dai banga long Kristan banga yo banga khmit lenti ya kata kajing imbom jukut marwei hoaj kata kadai shibenta hanrei kata kajing Kristan kajing Kristan kajing long Kristan kajunga kajung pi kam dai tang kata ka wei katong hanrei ka bau Jisu ong ha gospel memata kasngi kadai kilech setelah kepertai ya thulam penbenalam samlam ka kubor ke babha syaki jaj penrubaro den mata kedau hakane kasngi ko hanmen ko para token ngin duai token ngin kerpat yo trai ba unai boring yun kurshaningi bangin ang la susu ban yo mat ya kata ka jing don jung Jisu hasenda jungi bau don haka jing im ka junga ka jung pi bau yaj rengkat ban ngabat pi kat bangin ang penpriang nengi samlam ya kane ka kubor ke babha ka jungu haki jaj penrubaro and your Jesus Christ.